Ngiango you try nam ta kani ka sngi ngi sngukman ngidang don ha kani ka lenti bangidang let hier chethe shapot ka shnong dauki bangidang let berkini ki pastor ki bawan nang tena pot Delhi ban let ban peni ya ki ya ketika jaka bat kumjur ban ya shongling ketika jaka bakan long ka jing pangat ya ki kham tam bawan na shathe ba kinyo mo ya kata ka jing so aram kindiat ha kani ka sngi ngi shim break nomor lasai ka singi don pat di kelas mo pastor. Anh ngồi play ba khi người trong play rồi ông ba cái đơn cái por cái baro, ba cái ayam cái baro, cái por cái baro cái long ba ni layo cái por cái gì sekri cái ni ars ni cái lais ni, ba mình ta cái sngi cái đây cái sngi cái ba ni alam kai pengat cái ni cái pastors, ba chúng ta ngasngau ba ni ông cái ba kambiang LSC cái đây sti sedauki, thì chúng ta cái ni lấy trong link sepo wa ngot ha cái ni cái sngi. Namar ba selesai lisingir kidang don biang ki classes ya kabai pastor Shafa in Shim na kabantagi kena Bible School. Te pastor Arvin ya don hangni kini me kran na ni kasingi namar ba ki kwa ba ban penjat hat ya lade ai ngo yo blai bang ila yo ini ki jeseng remo kini ki singi po Central Library so tham auditorium ni ga jing try ke jong blai ke jing penkia ki kamba ki jong blai ba ya ga jing comment ke jong try ha ki singi ai ngo yo blai na kabanta kata but kumbangi keren ro mena ba ngi alam yaki bagini oban mat itu ki air bateman batesi gitu ki air ki pengat ki lum khasi ki jongi bagada kata siti sedali lei ba bon plat ka pollution ta deng ta ki wan sene bani mat ya ka air ko ki air pengat deng ta tangkat don sngi ki lai pai no but kumta nginget haga ni ka snam ka banwan bekin yo banwan biang sene. Tadi kata kan por ba ngidang keren sepang kita ki shongling pengat kadang ada ketien ke jong blai romo pas oh nga kwa ban clear vi pastor dai keren sepang ta jing pengat nama teng ki perkat ki bro ki dei ban poi sa jing pengat mo hanre alangi puli pat naga ketien jong blai pastor nga kwa ro ban clear vi naga kam apostol mo ka keren sepang ka ayom shong pengat ka kumno pastor kata ka ayom shong pengat ka keren hangni de ki apostol ka ba keren ya kita ki banget ki banengkong do haga tu jaka mo lane iki yalap ya kata kwa pastor haga ni gasngi tagi bapai du kin sungtu bakam dai tamangin lepen pangat ya kamat hari khamtam ka bakran ka bakan jaman siam ha kani ga ji sha kan ga khot mo na ki kam ki apostol kan nong balai khot khat khandai ka kren ya tagi ayom shong pengat kam dai ya kamet kam dai ya ka do andre ka dai ya ka men siam balkani ka dai ka ji sha pastor ba la no breu hi bompat yo Jesus Christ bompat yo try bompat yo ke jingkala gamut la daudang im haga pop la dang im haga daga perthayam ka mensiam am kanam pengat lano lesi mau breu kwa ban pengat le daga bawangan di no daga biar ne ngandi no mo di ni kiat kindiat ne de kum ne kum tai lesi shang pengat keleng ka perthay ban lesi ban le jingi le ne ban le shang Shillong kiwa daga bamut lor ban yo ya ka jing pengat haga mensiam. Hendai kata ke ke bersabar kanam la ban kata ia kata ke bersepo. Teding ta la dafi kuat sisa ia ka jing pengat ke bahapo ke mensiam ke dai betang gawe ia ka bangin kela ke bemut ia ka bangin ke pop bat kham tam bangin yo Jesus aga jing em ke jongi. O pastor klamu Jesus dei we wang along mengawai sim ke jing sok. Ma wang ke jing sok ke jang IP ya ke jing sok jangan no api kum baga perthai ka ai dengan ai manga ya kata ke jing sok pastor ka bidang keren ni kata ngi dapat je kitiar kitar mentaro kum ki kor wat ki mobile ngi penon kam lane komputer kadon baik tu bong refresh ka bomut ngi hapan pengat ngi hapan keliru ya ke jing lo mesim ke jongi dah ngi pengat na mah kan jado ngi kwa ban pengat ada kenja mesim ada ngi poipat kastrat ka ong aktin khasi ka ong ayom dah ayam shong pengat ngila poi ni em hakata ka ayom shong pengat nama tang ngila Shillong tang kibriu ki ba shutip ya ublay haring impat poi pat hakaban shong haublay hakajing pengat par hakajing pengat tang ngiklet no ikijing kit ki kam ki jambaro ngi apan aram ya lade bat ngitip ru habakan jaman sim cisin bangi ngi pengat lade hau try ka momon ngila shania ya ka jing em ga bam jikut ngila shania syai bangin don syakata ka hadin jangan ni ka perthai berkata ka dai ke jingli ba kibriu hak ini geski ki don ba shanungan let nang ni mo dai nama kata kibriu ki persang handai kimla namar kimpat poi hak ayom song pangan handai hak ayom song pangan ngida poi pastor nga sumubit
Nginum dan sudah katu kajing kit baro ka tight dong na terpeng jungi la weng dot kata. Kawan kata kajing pangat. Mau pastor na kamno na pastor susup. Jadi kita buat na preng jong feel se ni ka por ka finang sngap ka don siya ka jing yap up. Ha ka jing im ka jong phi ka don siya ka jing leng a ka don ka jing pisa ka bahapo jong phi phiong ngan le kumno bangan yo lat na ka ni. Siya ka jing im ka jong phi pet phi i bitang ka jing ale. Pe ha yeng asam na pe ka yo ka kot na. Pin pe ka chaba pha I kumba ka don bitang ka khubor ka bas niu ya phi. Kam dan ka good news tang kita ki bad news bet kumba kalong entertainment ta kay bangi ki social media ne kay bangi lang ba ki television ka David tang ka khubor bas new sudah kani ka penleng ka pen pisa ka pen phat ka men sim ka ba bon kalong bi kumba ki khubor yap up ta da mo pi snow si sha pi snow let's see ba new kon jong pi men ta ula ngat aga drops ne ula ngot aga drops ne ulok jong pi snow khubor ba ula lek ngot da kawai ka breu ne ula ya shong na kawan ka jing kuslai kawan ka jing susi kawan si sha ka ta ka jing yap up ka jing pisa ka men sim ka jong pi but let's see if him pat pediang you try ta ka da ba kawan kum ne ka jet khubor pi snow lingo but pi snow kendit but pi snow ship ting ru kawan rung son sa ka men sim ship ting ha pi ya ka ba fin ship ting ka ka ban jai ka jim jong pi ne ka ban jai kon ka jong pi kawan si siya ka bagumutan na mo pastor na pino piyak kade pastor kibriu kilong lang abay ta kamen sim kamlong pangat wat teng kilik don kibriu mo nga syam makilik ka sabar mo kyong inlit pangat ay dawan pat kyong ani kadon kum ta yoman ka khubor saka bangilit na so pangat ngiwan man nang the da ka jing ngo kuslai susu man don kibilik syong pangat likai pangat dalawan nang tu lawan da ka jing dom lawan da ka jing penat tawan let's say da kata ka men sim ka bam smutenat ba biru balai namar balai klem kmi lenti bakan wan ka jing ya shrut kan wan ka jing ya dat kan wan ka teng li kawan ka jing dia ka wasni ro bakilay kay baki ong ngilit pangat stay sawa serta diaman gigi ka basni ka wara man jakaban pangat ka wara ka jing jar ka wara ka jing susi ka jing thang tagen ladam dan rutrayam buat ladangi persang dala de ban pengat ai jakawan kawan ka jing pengat kawan penban ka jing susi kawan penban mo kata ka jing kuslai kawan penban ka jing bom smutenat tading tam lada fio utrai da fi pengat mentangi lek pengat dia ka do ka pengat si syairu ta ka do namar boleh bala pengat lepa ka men siap daga de kata lada ka men siap mi kam pengat da fi syong makna hapo ka let's say fi klaban jingi la ne ban shong sang tu ban pendai tha ya kata ka jim ke jong fi kanom la ka jong ke perthai giler jong ke perthai ki ba ka perthai ka ai kanom la tat le ru ban pengat ya ka jing im jong brio ding tangi ai ngo yu blai ba ka don ke ni ka tien ki ayom shom pengat jong ke jing im le sem ta ka pidon hap ding ka ayom jong ke jing leng pidon na ka jing leng ban ada ngets kamru i ne ka way ba pio yu try ka ni ka singing in the twai nam ta jong pi ki ayom shom pangat jong ka jing em kin wan si sha kin wan kita ki mo pastor tin jublai ka ong ba kita ki air ki un shot na ka mon na ka diang ki jing shlai kin wan kita ki slap ru kin hap se ki ba la ban penji ya pi boro shirin yang ru mo da kita ki jing ya kendo ki jong fi ka jing em Henry lada ubreu la yo pa di try lada ka je kan no ru long thik um ubreu blok phong raincoat ta slap kan no rama wala da slap makana ha oktober rama Henry utau ubreu da leili ru unom je da kita ki jing snow jong ni ka perthai le ni ke ka ba ka perthai ka ai ding tangidon ni ka waterproof le ne ka ta ka soul proof ka jongi mo ka ta men sim ka jongi ka balaya dano daga bor ka jong o Jesus Christ wade kata manu bam mat la ne manu bam jios ngo la ne manu bam ji kita ki bam sutnat baro ni ilang andre la dang la priang you try ma uhil along ka jingka jongi ma uhil along ka ta ka jinga da ka jongi kumba utrai yalam ki kon Israel mo na rikla ulong ma u rishal o amen sngi bayada baru orang mau urus ding damiat banyak dai ki nagata ka jing kriat nagata ka jing dum bagari kata si sen mi don you try like a shit makana ka singi kan no try ulang ka
Ksatri yang ni kajing ada kajing ka yang ni. Padahal bangiyat kajing dum maun long kajing syai. Maun long kata kajing taba apa kata kaburam kajing kajing em jing. Mau sta. Kadai pastor ke ba pipi ong ba bat khamdam long ku te ski ke ba kanawan ki jigero kumbong ka tin ke jang utrai pastor na ka stishu Jacob new jing kemen sudah ba fi hab buncat itu jo. Wala kemen lupa hai. Nama latip apa kawan ku kita jing kadon ke jing kentiu. Nama kajing tunjuk tu mo. Ada tak kajing kentiu baik dari kata. Tadi nama kata ngi mo I mean same ya piro. Hang ni ko pore piwal betang ka bakan jadok ban yo on pangat ban lep ha ban iu. Ada kini ke sing yo try Ukraine ya pi ne. Wan ko kon. Saka ayom syong pangat bat ngah. Kali kata ngi haban yo jisu. Badinta ka sti mo Petros beningkong ngelong beningkong kat kot Pragong. Ngimpat iu mentaru enrengi iet yo. Wala dang ngimpat iu mentaru enrengi nget hau. Pangi sngokmen no da kata ka jing sngokmen ka bakraw. Tagadi kata am habang idon yu terang idon ya kata ka jing sngokmen. Ba kata ka jing sngokmen ka bakraw do kata unspeakable joy. Ong ka ktien ka jong play ba deheng ta. Yo yu trayam ka don kata ka jing kemen ka wala ong ba nginget ni dwai nam ta jong fir fin yo lang kata ha ka ne ka skit on pring jong fi kul mar wa ka jing jong fi. Ngam ong fin do mena ba ka don sya kata ka jing yap op ha ka men sim ka jong fi ka don sya kata ka jing leng a ka jing pisa. Aku abi pastor di kaporin duai na kabanta jong pi kini kesengi. Ngini duai ha kani ka por na kabanta ka jong pi nganget kini ka kentin ka papilay osngo. Ha kani ka sengi ka ron ra ya ka jingkala. Bakan penpoi ya fi sya utra ba pinyo. Ya kata ka ayom syong pangat ngam tip ki ayom ayu pilayat. Hari kani dik ayom ha ka pertai ron saw ayom de san ayom. Hari nginget hau try don tanggawi ka ayom syong pangat ba pinyo ya kata ngini duai ha kani ka por. Try bit ni wan hangani ka por ka menta ban duai hangani ka por ye way pi way ya try kin nong pait bat kin masngap hangani ka por menta ha ka jingem jongki yo kidon ka jinglinga ka jing pisa yo ka don ka jingale yo ka don ka nongono kata ka ba panlong yap op ya ka jingem ka jongki ki snow wat ban ring ban penhel ban sim ka long ga ba hanoi try hangani ka si kin yo no yame bat kin yo ya ka ayom syong pangan kita ki khubor basnio barok ki bakran persya ki kin sangeno kita ki report ki basnio ki bawan ha ka jingem jongki ne ki jing pang ki baro kinda kin realon bat kida yo ya ka kamba ka jome menda ka khuma me bat ki laru ban aitilot yala de bat ban pdiang yame ha ka jingem jongki kum utrai jongki ken ban nget kata ka ayom syong pangan kan wan ha ka jingem ka jongki ha ka kerteng ka jongji sungi da pen bana bat ngida kurku ya ki amen but amen. Pengingit iseng hidup yang lesai ke sengi. Ngat baka mensim jong fi kan pengat mentah. Afi yo si sayu try ke jim ke jong fi. Ya ingo yo play. Om ngar ko yo fi lo. Ang is kamat kulay sibu. Amen.